lyngba jong ka. Bad lyngba jong ka. Ïa ka ri. Ïa ka ri. Bad ka jaitbynriew Khasi. Bad ka jaitbynriew Khasi. Lyngba ka jingeh. Lyngba ka jingeh. Bad ka jingtynjuh baroh. Kumba ju long ka rukom ban pynthymmai ïa ki nongkitkam na ka por sha ka por, ban pynkhlaiñ ïa ka rukom treikam jong kino kino ki kynhun, ka Khasi Student Union North Khasi Hills District Unit, ha ka 4 tarik Naiwieng 2023, ka la ïoh ban pynskhem bad pynthymmai ïa ki saw tylli ki shnat treikam, kata ka KSU Pahamlang Khatñiewmer Unit, ka KSU Baridua Unit, ka KSU Killing Unit, bad ka KSU Byrnihat Circle, na ka bynta ka samoi treikam 2023 haduh 2026, kaba la pynlong ha ïing dorbar Byrnihat proper. La pynthiah smai ïa kine ki dkhot bad ki nongkitkam bathymmai jong kine ki shnat da u samla rangbah Donald Thabah, uba dei ruh u General Secretary ka KSU Central Executive Council. Nalor u samla rangbah Donald Thabah la don ryngkat ruh u samla rangbah Biangbor Paliar, Vice President ka KSU CEC, u samla rangbah Ferdinand Kharkamni, President ka KSU North Khasi Hills District Unit, ha ryngkat kiwei pat ki nongïalam ka KSU North Khasi Hills District Unit. Haba kren ha shuwa ka jingpynthiah smai, ki nongkren ki la pyni bad kyntu ha kaba kum ki dkhot jong ka KSU ki dei ban don ka jingsngewrit, ka jingïeit ïa la ka jaitbynriew, bad ban noh synñiang sha ka imlang ka sahlang, la ka long ha kano kano ka por kaba ki briew ki donkam ïa ka jingïarap. U samla rangbah Donald V Thabah u la pynpaw ïa ka jingkmen halor ka sienjam ba kine ki samla ki kloi ban shakri ïa ka jaitbynriew lyngba ka Khasi Student Union. Phi kloi kyrpang shakhmat. Namar ba nga ong ïa phi ba barabor hi ki paradoh parasdang kiba shong ba sah hapoh khap bud, ngi ju khot ïa ki kum ki first line of defense na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. First line of defense. Namar ba lada ka don ka jingshah thombor ha kiwei pat ki bor sorkar lane kiwei pat ki jaitbynriew, kiba mad nyngkong bad kiba hap ban ïakhun nyngkong duh ki dei hi ki paradoh parasnam hangne hapoh khap bud, bad pat ha kiwei ki khap bud, bad nangta pat ki sa wan ai jingkyrshan pat ïa kiwei kiwei ki paradoh parasnam ïa kiwei kiwei ki thap. Ngi la ju ïohi, ngi la sakhi na ka por sha ka por, kumba la shu kynja ha ki poh West Jaintia Hills, ki poh Lapangap, ha kaba ngi ïohi ba ki jaitbynriew, kiwei ki jaitbynriew ki la wan tur, ki la siat ïa ki jri, ki la siat ïa ki khnam pyrshah ïa ki paradoh parasnam ki jri. Kaba sngewthuh mula ka long ba ha ka por ba dang bet ïa u kba, ba ki paradoh parasnam jong ngi na Lapangap ki leit bet ïa u kba, ym don ba pyndik, ym don ba khang. Hynrei ynda la mut ban ot noh pat ïa u kba namar ba la long mih ki bor kiwei pat ki jaitbynriew, mih ki bor pulit jong ka Assam ban khang lad ïa ki. Kaba pyni ba ki briew ki kwah ban shu bam ei ïa ka umsyep ki paradoh parasnam bad kumjuh ruh ban dakhol ïa ki jaka ki puta ki jong ngi. Ka jaka ka puta ka long kaei kaei kaba donkam haduh katta katta. Bad ha kajuh ka por, nalor ka pud u sam, nalor ka ri kaba ïeit ka jong ngi, ngi hap ban puson ruh ïa ka jaitbynriew. Namar ka ri bad ka jaitbynriew ki long kum shi tnga, ki hap ban ïadon lang. Lada ki don ka jaka ka puta kaba heh, hynrei lada ngim lah ban synshar la ka jong ka jaka, lada ki don kiwei pat ki jaitbynriew kiba la don bor ban synshar, ka mut kata ka jaka kam dei shuh ka jong ngi, hynrei ka la dei jong kiwei pat ki jaitbynriew. Lada ngi don ka jaitbynriew, hynrei lada ngim don la ka jong ka jaka, ka mut ngi hap ban phet bir, phet sakma, kat shaba poi, bad ngin long kum kita ki refugee ha la ka jong ka pli u Hynñiewtrep. Te ka daw ka long kaei kaei kaba donkam ba ngin pynneh pynsah ïa ka jaka, bad kumjuh ruh ban pynthikna ba ha kito ki jaka kiba shong kiba sah ki dei ki paradoh parasnam ki jong ngi. Border Themarbet, kaba ngi khot sien Khanapara. Ngi sngewthuh ïa ka jingeh rukom treikam ka jong ki. La ju ïakynduh ki por por mynshuwa. Hynrei kine ki khun samla lane ki samla rangbah ki len lade ïa ka por, ki len lade ïa ka jinglong kyrpang ka jong ki ban long kita ki stieh ban ïada ïa kata ka jylla ka jong ngi. Nga ong ïa phi, ka jingai khublei kan ym shong than ïa ki nongïalam kiba shong hapoh Nongpoh lane kiba shong ha Shillong. Hynrei kine ki nongïalam ki long deserve ban ïoh ïa ka jingthap kti ha kane ka por na bynta kine ki nongïalam. Nga sngewbha ruh ba lada ngi peit katkum ka jingïaid lynti jong Byrnihat Circle, shibun ki kam ki la leh. Nga kynmaw ka don ka inter school meet, lane ki don ki athletics, ki don ki football meet. kiba na ka liang jong Byrnihat Circle ka shu pynlong na u snem ba u snem. Hooid, ka don ka bynta kaba ha ka jingpynlut ïa ka jinglut jingsep ka long kaba eh. Hynrei na ka liang ka district, ka Northern Border Area, bad kumjuh na ka liang Byrnihat Circle, ïaleh na ka por sha ka por ban ïatrei. Bad nga ngeit skhem ruh ba kane ka body ka wan thymmai ka Byrnihat Circle ka dang ïai pyntylun biang ïa kiei ki kam kine ki rangbah ki la trei. Nga ngeit skhem bad kitbok kitrwiang ïa phi uwei pa uwei para nongïalam. Lada nga bad phi ngi ïatylli lang, kam don jingeh ba ngin ïada la ka wan kano kano kata ka umsaw kaban tyllep ïa ka jaitbynriew jong ngi. Ka la ju don hi por mynshuwa ka umsaw kaba heh bha kaba la wan, ka la don jingmut ban wan. Hynrei ha kine ki por, ki snem 2011, 2012, ngi la ïoh ban ïatrei lang bad ki Synjuk ki Rangbah Shnong ka thaiñ Byrnihat. Bad kane ka Synjuk ki Rangbah Shnong ha ka thaiñ Byrnihat, ha por jong i Bah Ïalam, jong i Bah Francis Lapang bad kiwei kiwei, Bah Jocelyn Tyrlang, ngi la ïoh ban pynsangeh ïa katei ka umsaw ka ong. Lane ngan ai noh da i kyntien phareng ïong ka railway. Ha u snem 2017 te phi kynmaw, kine ki nongshong shnong na pdeng Nongthymmai bad Ronghana, ki dei ki briew shnong kiba ïeit ïa ka jaitbynriew lyngba ka jingïalam lynti jong ngi KSU, ngi la ïashong na ka por sha ka por. Bad haduh mynta mynne ngi dang lah pynsangeh. Lada ngi ong ba phi ïa pynshai, ngi peit tang ïa kane National Highway four lane ruh ngi ïohi ba da ki trok, da ki bus, da ki sumo, ki kiew kata ka influx hapoh ha Shillong, ka kiew ka influx hapoh West Khasi Hills, ka kiew influx hapoh Jaintia Hills, ki illegal immigrants ngi ong. Hynrei lada ngi ai lad sha ka railway, hynrei ngi ong ba kata ka jingwanrah jong railway ka long tang na bynta uta u mar mata lane ka jhur ka jhep, ka long kaei kaei kaba bakla. Lada ka don ka surok kaba lah ban ïaid ka sumo, ka trok ba 20 shaka ruh ka lah ban ïaid. Te lada ka don ka track kaba ïaid ban wanrah ïa ka marbam mardi, kajuh ka track ka lah ban wanrah ïa ki passenger ruh kumjuh. Kata ka dei kaba sngewsuk ba ngin sngewthuh. Namar ngi la ju ïohi na ka por sha ka por ba baroh ki ong ngi donkam, ngi donkam ïa railway, ïa ka Inner Line Permit shuwa ba ngin ïoh ïa kata ka railway line. Ngi donkam ïa ka ktien Khasi ha ka khyndiat kaba phra shuwa ba ngin ïoh ïa kata ka railway line. Ngi donkam ka jingïada, lane ka aiñ ban ïada ka jaitbynriew kaba rit paid ka jong ngi shuwa ba ngin ïoh ïa kino kino development kaban sa tyllep ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga sngew ban pynshai jingmut lang haba nga la shim ïa ka jingmut jong ki rangbah shnong haba ngi ïoh ïa ka jingïatei lang. Lada ngi duna kano kano paid ruh, nga i ba ka sanad hi hapoh ki thaiñ Byrnihat sha Them Bormet ki dei hi ki khun Khasi Khara jong ngi ba bat. Bad lada ngi peit ruh ka jingneh ka jong ngi ka dei hi lyngba ka jinglong trai ka jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap. Hynrei kaei kaba sngewsih mynta ngi ïohi ba ka jingsngewtuid jong ka khyndew ka shyiap shapoh khappud ka long kaba ima haduh katta katta. Nga sngew ban buh biang ïa ka jingïatei lang kine ki synjuk ki dorbar shnong ki thaiñ Byrnihat, ki synjuk ki dorbar shnong ki thaiñ Marwet, ki synjuk ki dorbar shnong ki thaiñ Pilangkata, ki Umtyrnga ter ter, ba ngin buh kaba pynthikna ba kine ki khyndew ka shyiap ka jong ngi kin ym sngewtuid shuh lano lano ruh. Bad haba nga kren ïa kata, nga sngew dap da ka jingsngewsih ha ki taïew kiba la leit. Mynshuwa ngi ïohi bad ngi ju ong ïa ki paralok ba lada phi leit hapoh nongbah Delhi, ïaleh ban husiar ha kaba ïaring mynsiem shabar, ïaleh ban deng ïa ki face mask, lane ïaleh ban dih bha ïa ka um. Mynta ngi ïohi pynban ba ka metro city lane ka jaka ka urban areas kaba mynta ka la dei ka Byrnihat, ka jaka kaba long noh ka polluted urban areas hapoh jong ka ri India.